Menta kasngi ka shipau tarik jeliu arhajar pesau ke HYC so yong zone ringkat berkesnong umsau kila jurip batalasi ya kinong bela barjela kaseng kelalap bakini ki barjela kim shimnala ban penbiang satiai kot kisla tum ki labor license naka ki HADC bat naka tenat labor jang ka sorkar India bat kiwi pat ki kot badan kam haka juga por kim shimladan satia ka police verification naka police station jongki ke bala ban bu jingma ya ka jat ban riu Namar dangshan ki pulit ke Asam ki lakyam ya uhe jong ka sengle no ISIS na dhubri Asam. Kini ki barjela ki bawan tre hasok yong janbaro kede ki banan dhubri Asam. Yang ka nyutrap youth council so yang zon mentang sini na ilawan ban jurip yang ne jaka ne po so yong ne po domboy ha ka ba ki don ki barjela ki ba ya tre ne klam ki kot sla ka jingwan jurip jongi kalong ba iyo jing tip lang ba ka jing ujon na ka sidong ka bam Malaysia ki barjela ban tre yang ne te ilawan han menen sni thodeng ilawan ban jurip nak leng ka so yong circle ne wan hang ne kampoi sang jing kan namar ba try jong ne jaka la su ya tim dang si dang sang na tada min ba banyak kan sengai tinggal aipor ba ya kin penbiang ya ki kot selaya baru ki dong trai mentaksi ka mentaksi ka singkong de kumta mentaksi ni nang leng ka nyutrap youth council jong ka yang sun ilawan pan jurip yak sa sien bat ha ondang ilawan ban ne ban jurip ngilap sia ba kini ki breu hadu mentaru ki bun pompat dot don lot ki kot sela ka reason card na ka labor department bercuit pat Kawai ke bangi pasokya bai dei bat berkecing bom don ya ka police verification jong kini ki barjala ki ba dei ki khar muslim na po asam jing sha ka abaki wan belas ne ki de penbiang ya ki police verification ka bangin tip ki dei kiri bom no te kum bakalong hi mentah ne baro ki dong trai ne don kan rumut mentah wat tang wei don police verification te kum bangi ina ka por kini ki barjala ki badai ki khar muslim ki basa po sam kim dei hak war ki nong song jong ker India ro kata ki bang yu i hakaba nakaliang sarkar Asam kala weng ya ki lagba kala weng ya ki lengba jaga jik bomrung jong ki hakane kan asi te kai ka bang iso khya kalong ba ki de ki briu ki bran po Asam i bon ba ki phat saki wei pat ki jala te ka jala me khlia ka dei ka wei ni ki jala ka ba ki de ki briu khambun sin ki op wan rung lai lut te ka so ba ka de ka jing wan rung jong ki ka bu ka jing ma ka ba khra ya ka jat briu jong i Mabalai kini tang balayo kambala compare kadai ka jingba ka bible ka barit ka bible ka bahe ni tang balayo ka jingri tingan ha ka jala ka jongi ki song ki sa bar ki tre ha ne ka jaka te ka bang snuk khapa sawi ka benta kumba ha ki de ki banai baladap na kaliya ka HYC yong circle ila ya lab ba ki don ki bar jala ki batre hapo ka hande ka dong ka than ki jongi na kaliya jongi la lek ban IT chaki pulit te hendrai tang sisingi asngi na kalian ki pulit jong ka Asam ki labat ki layo ban kem ya wei ne ki leno ISIS na po Asam na po Dubri te kumta ki ne ki bri baro ki ne ki bri matre ne po soyong mutaru ki de ne po Dubri te kumta ka bu ga jingma ka bakraw ya ka jat ban jongi lada ki ne ki bri ki wan rung chane klambiang ki kot slabat klamdon kata ka jing pensya na kalian ki bor pulit la ki de ni am ki don hawdan kam snil te kumta na kalian jongi ngisoba mentak si ondang ilawan ban cek ko islah ne ngila betha ya ki bakin let no nak ne jaka bakin let na suka chong sak sidong la jong tendai la da nakaliang ki ne ki biu ki ba tre hang ne bom piang ki kisla ki ba ki dang tre hang ne nakaliang jongi kum ka seng harang kat ka jing tre lang bar ka sinong ni sa simpat da ki sinjang